Ngan hikai ïa phi kumno ban edit dur, peit mo. Ïa ma rangbah mo ine, ngan try phi la ithuh hi. Te kumto, kumne, ngan hikai mo. Te nyngkong, leit shuwa ha u Photoroom. Ha une u app, phi donkam ban upload katu ka dur. Nangta sa click nangtu start from photo. Te nang na une u app phi hap remove background mo. Te peit mo, ngan shim ka dur jong ma rangbah. Te leit sha gallery. Tang na nangta sa peit kano kano ka dur kaba phi kwah edit. Te hangne phi hap remove shuwa ka background. Te hangto la remove mo peit. Kan scan hi la ka jong. Te nangtu sa save kein. Da phi la ïoh nangtu. Nangtu ai hangne ha transparent ap shuwa mo. Ka da la kylla shiphang. Te phi lah ban download une u app, phin ïoh free na Play Store. Download beit Photoroom. Te to. Ami te sa save kein. Ai nangtu na export. Te to ngan save mo. Te la jan dap. Te to la dap. Te nangtu phi hap share kane ka dur ha uwei pat u app. Sa peit mo. Te app khyndiat. To phi leit na u PicsArt. Phi i tu app PicsArt. Te nangtu app ngan plie shuwa mo. Dang ka dang load. Te hangtu ai edit photo. Tu ba nyngkong duh. Ai nangtu edit photo. Te nangtu sa shim katu ka dur jong ma rangbah ba nga la remove background, kato ba nyngkong hi. Te peit tu mo. Te hangne nga donkam sa ban shim ïa ka dur jong ka background mo. Te ai add photo, leit na gallery. Sa shim kano kano ka background ba phi kwah, katba phi mon. Sa select. Te ngan shim background mo. Ka background. Te ap ngan choose katu. Te shim katu. Sa resize hangtu kein. Sa pynïahap ha. Te nangtu ap mo ngan buh. Te buh katu shapoh. Hooid, leh kumtu. Te peit mo, ngan adjust hangne. Kan ïa relate bad katai ka background kein. Te nga la relate hangtu. Ngan buh tang kan bat biang mo. Khnang ba kan ïahap kein. Peit tu ngan leh kumtu mo. Ap shuwa. Te hangne te phi hap leh bha mo. Ka tang shu khlop ka mut kam i real kein ka dur. Long ka i kam kai kein. Hap leh bha. Peit mo. Ka suk bha ban edit tang na u PicsArt mo kane. Te hangtu nga la dep peit ka la ïahap mo. Te peit phi i ka i kam kai em. Itu juti long kumba ïeng ha haw haw mo. Te ngan add kein kawei ka dur original jong ma rangbah mo. Peit, ap ngan shim. Ka dur original peit. Ha, te nga la add. Nangta sa ai tu opacity long kumno namar shiteng. Te ka kham long kan long blending kein, shatai kan i, shane ruh kan i. Te peit tu sbak clear ryngkat em bad katu kaba rim. Te peit clear ryngkat, te ai full tu. Te nangta sa ai tu robal kein, hooid. Te nangtu sa ai invert. Te nangtu na invert peit kylla kylla kumtu. Te ka kham i real long kumba ïeng ha real kein, long hap pyndap kein katu. Pyndap beit katu ka shadow ne syrngiew mo. Ba long real peit. La add kumtu dei, peit ka la wan kumtu. Te katu ka design jong ka floor kam ïahap mo. Te hangtu nga hap pyndam kein. Khnang ba kan long real mo. Peit tu nga la pyndam. Pyndam leh bha kein. Suk bha ban edit, sa pyrshang kein na PicsArt. Tu kein la kham i long real khyndiat dei. La long kumba ïeng shisha kein. Te suk bha. Te peit ka la i biang dei hangtu ba duna khyndiat. Tu peit nga la pyndap mo. Peit. Te tang katu la long kumba ïeng ha real dei. Ym i kop shuh ka dur ba edit ruh. Peit. Kane hi kaba kham tam hap leh bha kane. Ka tang shu flop kane ka mut ka dur kam itynnad shuh kein. La long kumba i kam kai noh te. Khnang ban haba edit hap edit beit. Pyn itynnad beit long kam i real beit te. Long kumba shisha beit. Te hangtu peit la long real dei. Te nangtu phi hap donkam ban share biang sa ha uwei pat u app kein. Peit mo nangne peit ngan pynlong HD kein ka dur jong u Marangbah. Kam ïahap bad background dei. Kham pyn clear kham pyn itynnad khyndiat. Te to nga la save te hangne sa adjust hi kein dimension hangne. Katba phi kwah ai phi kwah pynheh ne pynrit. Kam best te kam heh kein kan khnang ba ka dur kan kham clear kan kham long HD khyndiat. Te to nga la biang ma save beit tang katu hi. Te to la save mo. Te nangne hap donkam sa uwei pat u app mo. Te hangne kein peit mo ngan shim dur Marangbah te ngan enhance mo to. Peit kan kylla mo. Peit to nga la upload. Peit ka la kylla kumto ïa em. Ka la long ka la kham clear ka la long HD khyndiat. Peit mo ngan peit bha dur Marangbah ngan zoom shajan kein. Long la i skuin dur bha em. Ka long real beit em. Kam i kam kai ra. Peit. Khamtam tu kynthei ba kham bha briew khyndiat te. Te Marangbah ruh ba la bit hi. Ym long shuh re kumba ka dur ba mynne mo. Mynta ka la kham pher khyndiat. Te nangne sa leit sa tei u app Snapseed. Nangne kein u app. Te nangne u app. Te nangne sa click beit ïa kein hangne. Shu ai beit click tok ka la mih. Peit mo kan ïalam sha gallery te sa shim kein katu ka dur jong Marangbah. Peit mo hangne nga sa adjust ka long kham long grading color kein khyndiat. Ai tu nangtu na tool. Te nangtu ki bun jait hangne katba phi kwah ban edit ki download. Phi kwah ban kan long kumno kumno ka dur phi lah beit sa check hi. Te ai nangtu amo ngan kham ai brightness khyndiat tok. Kham long kan kham shai kein khyndiat. Te na brightness wan hangne u saturation. Nangtu pat sa adjust kein kumba katba phi adjust katba phi kwah ma phi kein katno katno ruh ka biang beit. Nga phi kwah kham pynlieh ne kham pynïong ne kham pyndum ne kham pynshai. Na une kein u app. Te peit kein ka la kylla kein khyndiat mo. Leh grading kein ïa kane ki ong mo. Te nangtu long kham pynshai shuh te. Nangtu peit ka la kham long shai khyndiat te sa adjust hi kein. Suk bha ban i download ïa une ruh phi lah ban ïoh free na Play Store hi. Thoh beit Snapseed tang kata u la mih mo. Ban leh Photoshop ruh suk bha une u app mo. Mynshuwa por ba nga edit naduh mynshuwa na une beit kein u app ba nga ju edit man ka por. Te mar shu mih utu PicsArt bad utu Photoroom te nga shu remove background noh na utu u app. Kan kham suk khyndiat kein. Na une pat shu leh Photoshop kumtu kein. Te nangne shu adjust beit. Sa try hi kein sa pyrshang hi kein mo. Peit tu ka original tu ba la edit peit ka la kylla em khyndiat. Te nangtu te tang katu kein ym don shuh re la biang hi. Ne phi kwah sa kumno peit ngan save noh tang kumtu. Bun jait ki jing edit mo. Kiba ngan pyni ngan sa pyni ngan sa upload beit. Kane simple kane ngan pyni sa kiwei kiwei pat ki style mo ha kiwei pat video. Te ap mo ngan pyni shuh kum kino ki jait edit mo. Ngan sa pyni phi ha kawei ka por. Te sa like sa subscribe mo khnang ba ngan da la upload video biang khnang ba kan poi ha phi mo. Te sa follow ruh ïa nga na Instagram tu Sony Lyngdoh. Sa peit kum kino ki jait edit ba phi kwah. Te sa comment ïa nga. Te ngan sa hikai kein kumno ban shna. To khublei shibun mo ka por jong phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Bye.